Bentang ini pej ka ka tournament football ha India ka he jing siu tam ka balapan yai da ka All India Football Federation. Ka ba pra ka ka Subroto Cup. Ka Subroto Cup ka ka jingle kai football nang batagi school ha keleng saudong jong kari India. Ha ka Subroto Cup la phia ha kilai benta kata ka sub junior boys, junior girls but junior boys. Ka kenhun ka balong ka ladu na ka sub junior boys ha ka samoy ka baladeb kayo priang ya ka song pisa ka balai lak tengka. Bat na benta ki ladu jong ka junior girls but junior boys kayo priang ya ka song pisa marsau lak tengka. Ka bahnyau ka ka Indian Women League. Kane ka league football na ka benta ki kenthei. Ka kenhun ka balong ka ladu jong ka league ha ka samoy ka baladeb kayo ra ya ka song pisa ka ba shipeu lak tengka. Kaban riu kadai ka Super Cup. Badia ka Super Cup la sedang nadu usnam arhajar khat khandai. Ka kenhun ka bayora ya ka nam ladu aga samoy ka baladem kayo ya ka song pisa ka ba shipeu lak tengka. Kabasan kadai ka Second Division I League. Kane kadai ka League Football jong kari India ka baya keni bandrung sya ka I League. Ka kenhun ka balong ka ladu aga Second Division I League kayo ban Korea ka song pisa ka basan peulak tengka. Ka basau ka ka Duran Cup. Ka Duran Cup ka ka tournament football ka barimtam jong kari India. Ka bala sedang adu usnem khat praspa pra peu pra. Ka bala shimanta adu ar peu South League club na keleng sodong kari India. Ka khusnam pisa nag batagi nong job ya ka Duran Cup ha ka samoy baladep kalong enriu peulak tengka. Ka balai ka ka I League. Kaili kadai ka League Football ka meningkong jong kari India. Menshua latip ya ka kum ka League Football ka bahe tam ha India. Henry menta hadin ka jingwan jong ka Indian Super League. Latip ya ka I League kum ka League Football ka ba ar. Bat ka kenhun ka balong ka ladu ha ka I League ha ka samoy ka baladep. Kayo ban Korea ka song pisa ka ba shikulur tengka. Ka ba ar kadai ka Santosh Trophy. Kabalai shimanta da ki live henriu tali ki kenhun. Ka kenhun ka balong ka ladu na pedeng ki live henriu tali ki kenhun ha ka samoy baladep. Kayo pedang ya ka song pisa ka basan kulur tengka. Ka tournament football ka ba he jing siu tam na baro ki tournament football ha India ka dei ka Indian Super League ne ka ISL. Ka ba dei ka League football ka ba he tam jong kari India. Ya ka ISL las dang nang kong house nem arah jar khat sau. Hau neus nem ka kenhun ka balong ka ladu kayo ra ya ka song pisa ka ba pra kulur tengka. Badai nadu ka samoy jong nem arhajar arpeu wei lapen kala ya ka kompenya. Haga ba ka kenhun ka badon khlidu jong kamik ya khenpoin. Kayo ra ya ka league winner shield rengkat bat ka song pisa ka balai point san kulur. Bat ka bayora ya ka nam ladu jong ka Indian Super League ha ka samoy ka baladem kayo pedang ya ka song pisa ka ban riu kulur tengka.